Hakakat waitre ujemang araja arpusan kaseng Longkmie Parish Mawbri kumba julong manlau Snem kala penlong ke Jingkyntiew lang hakasnang palwi bandrakhiru ia kasngi Burom kikmie lani ka Mother's Day. Hagani kasngi las dang rakamas bakut bala Longkmie dau Father James Shillong Chancellor ka Shillong Archdiocese haringkat Father Batestin Marbanyang Parish Priest ka Mawbri Father Sherman Kongshay Assistant Parish Priest but Father Ruben Lingdo. Kiwai pat ki belasa hilang ya kani ngasgi ki kentop yo ba bandrikos nong stang MDC na Sneng ki sisters ki Longkmie Longkpa ki samla kumju ki hebret ka balang Catholic. Nidandru ya kamaria kum kekme jongi wei haga balang kabaya sa kabamji ino ini what happening jongi jingpang jing sitang kumba ime imji ino ini what ada happening jing pang jing sitang ladang ilong kan no ru ladang ilong kiba pop kiba jingai kiba kiba lese kiba tongu henry habakut hi kikme ki don hi kaban sim ga bakar pang yala ki khol dikti ukpa bukut Pope Francis Ukraine borbor ba ke jing pos ni jong ke jing sup kalong ke jing shisha habang ipet ya ki kenthe ki angno ya ke jing ed ha ka perthe kim dai banting ne bandri ban kran ni ke jing shisha mapi ki long kemi ha ke ni ke si buram ke jong pi ha ke jing kendu ke jong pi ringkat bat ke kentien ke belasat ke bau jisu ra ai hapdeng jungi ba ini dei me jungi domud ba ngidon ka kamram ke bakrau ban shimela de ba ban shimne ka maria hapne jungi ban komo ban yasa lingba junga ko kun juga Jesus Christ ya ke jing pen biang ha ke perthai om dei ban ting ban kran ya ke jing shisha kamen sen ke ba dak shin rang kamen sen ke ba dak da ke jing shampang wala rang ilong marwai ru compare ha ngi dei ban not ban kran ya ke jing shisha don ki kentai ki basale beng na ka por shi ka por ha ki shin rang ne ki wei pa kam tam ki jing jia jong ki jing sha bat bor bat ki wei benta jong ki jing em hapdeng kum ki ne ki jing jia ki Longkmie ki dei ban mi shikmat klanting ban yang ha ka hok bat ki jing shisha ban ya da ya ki Atiar bat ya ki jing Burom ya ka kardan jong ki kentai ki klong ki khna ngimla ban leng baladon shibon ki jing jia haba ka ba ki riu kentai ki batrot ka bor ki shakta akti ki sha leben ki sha ra bor lesi ha ki jili jong perthai salonsar ayo yo bleng ba ha ki ne ki jili ki jongi ba ya ki riu kentai ya ki kentai la Burom ni ki hadu kata kumba mangi ki khon ngi Burom ni lai me je kumta ka perthai baro ka de banle kumta don shibon ki Longkmie la ni ki kentai ki balong ki riu crown don na peneng jongki belas nyang shibon ha ka perthai don baka perthai ko yi ya jingle jongki namar baki penpau she ka perthai don ro ka perthai baka mla bani i namar baki ki Longkmie kim tre ban penpau ila di ha ki jinglong bajar jar ki long ki bakrau ha ki kti ki jong blai bani i shibon ki kentai la no nyang ha ki ne ka perthai bat ko wei na gnuksa ka ne ka Mother Teresa ka bla beteng ya ka mission jong Jisu daga ba puli khambha ya ka gospel jung Lukas ku ka bastaw khotkat pra daga ba ka sumar daga ba ka betin ba ka beteng ya ka kam jung Jisu bani rab ya gitu ki basya panbeng ki baduk ki batoy bat kaya don bentalang ban sumar ya ki bril ki basyam jinjar commission jungi kamde ban don haki comfort zones ban shushong haki shuki kerdan henry ban mi na kitu ki comfort zone ban lake ban ye imlang ban sma ya ka jinglong jong kilang brot ban sha skori ki ban don benta bat ki ban ye kemen ringkal lang bat ki ka helen kila hapden jong ka jingmala henry ka nos nyang da ka jing imabha da ka basuma sukher ye ki bepa ngin phong lang ye ki juti jong ki bril ki basyam jinjar ngin phong lang ye ki juti jong ki ki bril ki ba sa morway bat ngidai ban long berbor ki bril ki bakemen prabangai ben bara ka khubor ya ki badena menta da singi ya ka bangilong nong sharai bha namar balai ka baka kamram gede ti jonga bujong pi kalong bangin kemen ha kene ke perthai ka banginang don kum gidong yai pilgrim shagalin ti jong ge jingkerman Haka benta ka program jong ka seng Longkmie na lor bakade ka jinga kendu lang ka basi sien chi Snem bat tingku lang ru bat ka sngi Burom ka kme haka ne ka sngi kala don ka jing ai Burom shaki Shijur ki bala Palat arpusan Snem ka Jingkyntiew Kurim jongki
Nalor kene la samro yaki khusnam shaki arngot ki khana puli ki bala rong hakathop top 10 jong result HSSLC ki bala penmi dangshan daga Meghalaya Board of School Education. Saya Quincy Asono 7th position. Ijay na kabalang Shillong Mail. Hakapor nok phai sngi la yo ek Jingkyntiew lingba ka sacrament wat bot ru da ki program ban pen chong kun da ki jingshat ki jingput jingtam na ki longkpa bat ki jingrwai na ki samla. Dengan ikan baru sisnya ikut kecil lah jadi mau gikimi tadi. Napa bagi pun, pun ini, hai ini, lapan hek besar ini, la iba maisa ini, lapan dang besar ini, lapin liti ini, la ikai ini, kalau beri. Apa ni kasih jungi image. Ni nam dia berkelab image. Kalau apa ni image musuh. Apa image musuh. Baru tak ipai musuh. Image ber perbai image. Kalau dia berlak image. Ini bersumar image, ini beri image, ini penbiang image ini. Itu tu image. Kalau ni betul. Sengi bunyi pada orang day pasu kemana tu imej, tapi beri imej juga.
Hagabalang lagi dengan Maria ketika kami gejuni, kami mesin juni. Tarang semua suat. Berbagai ngahrapi semua suat. Yang semua suat dengan John Bunime, Tiba ay mesin, tiba kendaraan, tiba keni, tiba kai, Mei. Tapi orang hagas, kau makan si, nyen hak syong iki nyen ay mengi ke item. Yang ba mani kalau khmat, kalau ay ke item. Nangen bagi samlah hal yapor gen ay ke item, kamu kikun samlah ke item lagi kami. Hagajing penkut yaki program bapel lapan hiar yak lama jangka seng haringkat ke jingrua yak anthem perhadian la IT hau Parish Priest ke Mawbri ban pen bena yak si Burom ke Banlong House Snem ban 1. Kemarin di Jong Snem Ajar Artusan telah kuih berkut, ke anonet, kemarin di Snem Ajar Penru, ke Shillong Kasar Street, Nontra. Father in IT yang kini kalama Hai President Jong Kasar District Nong Trao, but yang asnong ngin sa ay Jingkyntiew hadiah. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.